Sashi sin pat nga ai kublaya pi baro kiba wan shakani ka channel jungi ka Shillong Bulletin mga iparlot chong pi menta nga wan ra byang ya pi sashi sin yakani ka video kaba ngin pet shapang ki emails. Hakani ka video ngin pet kumno bangin rung hakatuka yeng lani ka email kabang iladap shna. Kumno bangin puli yaki shuti kiba wan shangi. Kumno bangin ay jubab laningin reply ma ya kita kishiti kibawan shangi kumno bangin forward lani ban pa biang ya kita kishiti shakiwe pat kibreu la dadon kam but kumno pat ban tho shiti mangi yakiwe pat kibreu te ngan sedang menta dakaba ngalet ka Google Chrome hangni pipila ban let dakawe pat ka browser pila aban shim yaka Internet Explorer lada pidon lani Mozilla Firefox lani pila ru bandon daka Opera compare pilit shaka toka web browser jong pi nang ta salit pat hapo Google Chrome lada pim yo ru let type hang tu Google te kan sami hi ka page jong ka Google te pinsalit hang tu hapo Google kan sami katoka page jong ka Google te hang ni ngin let shapo ka email jongi dengan type sha Gmail hang ni Gmail login te kan sami ka chaka ka baga kin pen i yang ikumno ngin login te ngan rung hang ni menta pi aya utu email address jong pi baladap shna hakatu kumbangil apen i hakatu kawe ka video pi aya u email address jong pi hang ni ngan ai daka jonga ka example kan dei kani ten dala dapat ngin let yang next mentapat ngin aya u password lani utu shabi jong kayeng jongi ka ba ngila dep shna lani ki bangila yo men hakatu ka sin anda habangila dep shna ya ka email jongi te ngan type yo password jonga ni sa click next sa ai bet dan nele ya bet shakman te menta pinpaya kanika page let's beli biang akan new tab hakanika web browser jong pi select pada hak sa type Gmail dapat type Gmail sa klik ya kani kapag ito Gmail ka baning kong do Gmail tekan sami katuka yeng jongi kabangila depshnam hakatuka sin te pila bani i menta bangala rung hapo ka yeng jonga kanika Gmail jonga te menta pat ngin pet kumno ban puli yaki shiti ki bawan shangi pila bani i hangni ngadon kawi ka shiti kaba wana ini parlok jonga i lari no te pila ban klik hakawe nakitu ki shiti la ban klik hang to biang te da pi kwa ban pet ikiwe ru shu klik bet haki da pi kwa ban pet let's say kum kanika way shu klik haki kala mi hi katuka shiti ka baki kwa ban ai te pila ban i hang to ngashu klik hang to kala mi hang niru let's say nga klik da kawai pada to kala mi kanika shiti temnele te nginya biang pat ya kani kawi ka shiti kaba pa ini i parlok chonga ilari hangni i ong ya ka i ai kawi ka shiti ba i kwa ban pentep shanga ba kan sadon ta ka meeting shnong bat bangan pa lem ya kani ka shiti shakiwe pat ki brio kuble shibon lari ndrei ngam tharai bangan lap nakabentala shai te ngan hap ban pa shiti biang ya i pat sadakawe laning hap ampan ai jubabi e banganam light te let's say ngan jubabi e menta tingin let pade shakani ka baki tho reply
kamut ngan ai jubab ya uni ubriu ubala ai shiti yang te klik hakani ka jaka ba tho reply hang ni po phila bani e te hang ni kala awan lupa kanika ba kanika ying jong ini i parlok jonga ka ba ila ai kala don lupa te phim don kam shu ban type te ka e ka ba pikwa ban tho hang to phila ban tho ka e ka ba phimut ban ai jubab ini parlok jong phi te mangate ngan shu ong ba ngam lap ban 1 let's see no ka jing pan map na ka liang jong nga namar pa ngan amla ban poi la shai kasngi tangkum to ngala ban tho le singan jubabi i tangkum to te hang ni ru phila ban tho hang ni ha subject kamut ka e ka heading lani ka e ka phang ka ba phi kwa ban ong te hang ni ngan tho te tangkum ka jing pan ma na e no ban na ban ban shai kasngi i akata te phila ban ni ngala dap tho ka subject kala don ka e ka ba ngakwa ban tho kala don hang to phi la ban shu klik hang ni ha blank page nang ta pi sa tho kumba ngala le manga hang ni nang ta nda phila dab phi ya chapo scroll chapo ka don ka ni ka chaka baki tho send te phila ban send ya ka te hang to hang ni kila tho your email han ya kan dong chapo kila tho your email has been sent tumut ka kamjungi kala long te kato kala long kumno ban ai jubab leni ban reply ye in ye ki wei pat ki ba phashiti te menta shumudur hangni ini ibri ila ong yanga ba ngan pen ban ailam yak ni ka shiti pat shaki wei te kumno bangan le yakata ngan forward hangni hi enda pila adap reply mas ndap kato kadon kawi ka jaka ba pi baki tho forward te pila ban klik hang to tingin klik hang to menta pada pila ban ayakani hi ka message lani kani ka shiti shaki wei pade te shumut durno ngan ai no shaki wei pat i briu iba ka kerteng lani ka kerteng ying chung i kan long kuni let's see kan de kani te phila ban ai arngot laingot ru shu ai da o koma hongni tangba manga ngadon tang iwe ibriu tanganam ai ra arngot laingot te lada phikwa ban pha yakani sha arngot laingot ki briu ru phila ban tho yaka kerteng ying lani ka email address chung iwe ibriu ai koma sa tho pade saka email address chung iwe pat ibriu biang te sashi sin pat menta nda phila adap katu phimdon kam le e shu tho be send hang ni hadrong phila ban e kanika chaka ba tho send dengan klik hang ni patong ru te katuru hang ni kan tong shapo kila tho ba kala dep let sha ita i parlok changa pade te benta pat ngin paisa ka benta ka bakhat do ha ka ba ngin pet kumno bangin tho shithi hi mangi yaki wei pat kibriu kanika mut shura bangin juba rei tang bangin tho shithi hi mangi yaki wei pat kibriu te phi la bani i kam hajrong jong kanika screen don ini iwe i balong kum i dak kuloma haka rong saw ini te phila ban klik hang ni hajan ba tho primary don ini i dak kulam rong saw phila ban klik hang tu te menta kan tho ang to campus kabamut shina lani tho te ngin tho biang ya ka kerteng lani ka email address jong ita ibriu ibangi kwa ban pha te ngan shu ai biang ya kan ya ini hiju hi ibriu ngan tho biang katu ka jo kerteng
ka subject ngan shu ai no ka jing pentip ma ka jing pentip in page pat kai kata ka jing pentip te pila ban klik hang ni ha pedeng ha ka tuka space ka ba he pila ban tho hang to ba let's say ngan ong ini ibriu kublai shibun ya ka jing pentip lem ka jong pi but nga la dep ru ban pha ya kani ka shiti sha kiwei pat kublai shibun yapi so let's say kan dei tang kum to ka shiti jonga nganong byang se sin pinshu let ha uto udak kulam rong sao te pin klik hang to kan sami kani to kumbang la le menhne pila ban tho ya ka kerteng lani ki email address jong itu ibri iba pikwa ban send ya kan ban pha ya kan ka shiti pila ban tho ya ka subject lani ka phang jong kan ka shiti te nda hapo pade pin tho ya ka ekaba phimut ban pha ya itai briu ten dala dep kane inshu tho send ya kanika shiti te sashi sin pat kila tho hangni ba ya kanika shiti jonga la pha sha itai briu te tangka ni hi kublai shibun ye pi patlo ki bala aya ka por jong pi ba pindon hangni in sawan phai byang pat shapi pat kawi pat ka video kublai shibun bat wat klet ban subscribe